balay bangi ke Kristen nginget au Jesu namar bamangi ngilong Kibriyo ki bapop. Ublay ulat hawing he kajing khot ngilong kibri ki bakhot ha ka bastang andre namar ka pop ka jongi ka bangile ka bangi saitla ngile persya kai ka ublay ula hukum mingi ha ka bakhado ngi hab no na ka buram ka jong ublay bar ngila kalalong kinong pop. Bar ublay daga jingis nei uong unpa ya unong pem siya ka ni ka pertai. Unpa unong pem nakabanda jongi kanang pamangi nginyo sa season 4 ya kata kajing Carmen sa season 4 nginyo ya kata kajing IA bat kajing pet MA bat sa season 4 nginyo bat maat ya kata kaburam ka jong belay ya kajing M ka jongi bat haba ublay haga gospel jong Yohanes lail nong dekat ka bakhandrio ublay upa yo Jesu ublay upa yo Jesu siya kani ka pertai bau Jesu unyo man pet em nyangi haba wan cha kani ka pertai ule sibon ki kamba ka ba 4 juta menero aka history ka jong ki brio ule ki kam ki bakrau sudah ka ba barok ki lingo barok ki pla kai kani wei uni balaban le hadokat ni bat kajing le ka jong Jesu ka pen iya ka bor bolong si chau tau khon jong blai badam tang ka tau Jesu ro u sha iya pro halor ka ding pna na ka banda jongi kumbau blai upha ha ka bau lapen mong yo lapen mi snam yo lapen phong yo da ka pan sngiat sha o bat kajing sha ka jong Jesu halor ka ding pna la ong bala sait ya ki pop ka jongi ka snam ka bau Jesu lapen mi ong Isaya kala sait ya ki pop ka jongi pat ka jing jingam snam ka jong Jesu lapen khia i ka jing pang ba de ka jing sitam ka jongi pat am tang kata u Jesu ummi pat pat ka jing mi pat ka jong Jesu kapen Isai bo Jesu ulang ublay ba em ulang ublay ubarang long kumbaong hakasiti sa ki Hebrew udang long ujo menen mentah pat saduki bam jukut pat uniu Jesu ubarang em hadu mentah mene uniu Jesu ubada ban sat yaki pop kijongi ara charles na mensua hadu mentah udang sat yaki pop kijongi udang map yaki pop kijongi kay ka papenlong bahingi bengin ngai tangau Jesu banyak ki ai baro kadau kolong namar bo Jesu hidala dewang bama ulong ka lenti ka jing shisha bat ka jing emde nginom laban le chau kpa leng ba jongno nginom la bangin duai ha ka kerteng jongno bangin yo bangin le chau kpa henry day tangling bau Jesu ha bangin duai ha ka kerteng ka jong Jesu de hang ta ngin yo ya ka jubab ong ka khtian ka jong play hallelujah but day na kata daw u Jesu ong ladapin pan ya ki ka kerteng ka jong u Jesu ong ka tangan ne but shisha ka long ngumda hakini ki sngi ngaju sngo tenat shisha ngaju komen bala dangan yo kalat bangan duai ki wapang ki bacitam na mara bang duai ki wapang ki bacitam ka kerteng ka jong Jesu ngyo i shisha ya ka jing pen khia ka jong play ka don shisha ka jing pen khia ka jong play la ka long ki me jong a ki ba yeng ki ba sam ka jong a la ka long ki paralok ki parajor la ka long ki parabanget ne ki bampat nget u Jesu pen khia da shisha param ditambah pen khia u Jesu pen light lord baru pen kela shisha ko mo ang ngertien ka jong blai kino ki palong baru kris kilong ke jing tau ki patmai ki ki barem ki la dono bat ki patmai ki la sedang bada shisha ka longgom ta ngahi ya la de ngayo ban ma de ke jing pen tmai bat ke jing pen kela ka jong Jesu ka jing em ka jong a bat ke babon ke bau Jesu ulaya ban pelai lot bat ulayo shisha ban pen kela bat kum joro na ka benta jong pi u Jesu ula ban pen kela ka jing em ka jong pi ban pen tmai ka jing em ka jong pi ban pen long ki la ke jing thau ke bat tmai ha ba pi nget ha ka kerteng ka jong Jesu ha ba pi duai bat ba pi khot ya u Jesu ha ka jing em ka jong pi amdan takiwai pat ki belai ki ban la ban ya rap ya pi light now Jesu wan hau Jesu nget hau Jesu khot ya ka kerteng ka jong Jesu ha ka jing em ka jong pi pat pin sayo ban ma chi sha ya ka jing pelai lut ha ka jing em ka jong pi
uble